UMP ka Rajya Sabha na Meghalaya Dr. W.R. Kharlukhi matakas ngi ula Plie ya artli ki project hapo jong ka MP Local Area Development Scheme arhajar arpusan bat ya kawe ka project hapo jong ka Chief Minister Special Development Fund arhajar arpusan baula pelat pat ba ya kawe ka ambulance hapo jong ka CMSDF arhajar arpusan hakasnong Rangthong Southwest KHASI Hills District ya kani ka program lawan banyak bentaru dakinong kitkam shnong ki khana school bat kinong shong shnong jong ka shnong Rangthong ki lightly ki project ki kinthop ya ka jingsiang deubilat ya ka phelau jong ka community hall bat care ken ro ya ka dorbar hall ha Rangthong ha ka jinglot ka balong shipho lak tingka ka way hapo ka MP LADS arhajar arpusan bat ban shnai ka ken ro ban yada ya ka jingtua khandau ha ka jaka badon ka dorbar hall hapo jong ka CMSDF arhajar arpusan ka bakot khandai lak tingka habakren ha ka jingalang u Dr. Kharlukhi ulai yaro ya Menteri ka shnong Rangthong ukit bor lang nongrem namar ki kampen roy ha ka shnong ka thau rekod yalmina bak do kini temu kini ke jinggut bak ngam andete hagoi si naram thom uminku ni ke chief minister jong ke dia ke jong dikenal bang ni we dinang ke trai tai ke bo jinggut ha to de bo jinggut ha bak ngam andete ba ublei ko ko Krishna ba sisi sisi hilong melam ya gari bak jen bendera